Kikubor Kiba Myntri badai khmi katanat Women and Child Development Smriti Irani kelaikan dua bat Khynnah Kiba Khusnam Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar haringkat kajiran langjong kikme kikpajong New Delhi hne kasngi. Myntri Rangbah dua kari Narendra Modi ulai keren bat kini Khynnah hakayeng sa jong handong ba Delhi. Ke Presiden kari ke Drupadi Murmu kelasam ki Khusnam shakini Khynnah Vigyan Bhavan hinin kasngi. Ya kini ki Khusnam la Aisha ki khatwengot ki Khynnah ki belawan shakmat hakin riotli ki thop kata hakasak kapong ka kolshor ka jingshulur ka jingstart ban shami ki but thamai ki kambay day bat ka imlang salang bat ki jingile kai sport kini ki Khynnah bakin thop ya riong ngot ki shenrang bat san ngot ki kenthei ki wanna ki khatwei tli ki jalla bat union territory baro ki Khynnah ki la yo ki medal ka song pisa ba shilak tingka bat ka certificate na ka president kari.